Kayaudu ka bade kayo ka behe tam ha ka jelah ka penmi hadu kumbasau trok unyut ha ka chisngi pentip u menteri M Kha Lukhi ha ki he jong ka World Bank ke balon ban jengo ya ka office jong UCM ka mamelim ha ka step sngi balang ha ka ni ka sngi laidon lang nadu ki he jong ka World Bank bakentup ya u Kate Newman waste specialist jong ka World Bank kumju u arsaha rakat UCM jong ka ki HADC u ba penyat sing sim Shua kani UCM jong ka mamelim upaim ainam sim ulai thoru ya ki kam ba ka mamelim kale la ka long ha ka senshar ka khadar hadu ka kam bishar bat kiwe Tolong ka ngir li gimang ikdam grom ya ka juknya joi siam dobol sel dia siam ila tetep ini ba tidak ke official na ka government ki bawan ni kulo ya ka milih mutaksi tengi dah ka urban tidak suka bangi sutra tu abangi ba ka jingwan lam ji ki nungiram na kual ba kumbang ila pisai ko do ka jutku lum ta ka jukku jusuba abang impen iling baki local news ni ba kadang jing semkia ini si di snom kitau di bahap pup sam jok million dan kali ke million di pau di jusu tenan bani kwelti ba kini kita bol ki bala sinti daga bisusen wolbang tolong benura ya ki jukku ki jusuba kabar pat kaji gunduk ko minta kasni kumbang na ekran kono kajing ilam yang inti kalau ya kajing kuit ya kajudu makum kalau mentah kinyut ki bumi nang yodu malibrat makan amduna ya kesau santrok kesisi di lalang yo bani trilang yo bani pembai bagi expert ka wolba ngatrai nilak ban tolong pisah ya tu mar ba diberiu kira pentai iki ki bacot bendong si bon penkam community ba ra kajingan ba siam berburu musni community ba yodu insi ipat ya kajing tanah hakabang nilak ban penbu ba ban pendekai nyut ki ban la ban penlapat syarajun yo jumtuan